Kiei kita ki major chord naduh u A haduh u G? Kine ki dei kita ki major chord naduh u A haduh u G. Uei u A major chord? Une u dei u A major chord. To. Nangta u B major chord. Nangta poi sa u C major chord. Nangta poi sa u D major chord. Nangta poi sa u E major chord. Nangta poi sa u F major chord. Nangta poi sa u G major chord. Kito ki dei ki major chord naduh A haduh G. Lada phi kwah ban nang kumno ban bat ïa kito ki chord naduh A haduh G, ka long kaba suk ban bat ïa kito ki chord lada phi peit ïa ka bynta kaba nyngkong ka video jong nga ha une u channel jong nga. Sngewbha peit ïa uto u video khnang ba phin nang ban bat ïa kine ki chord naduh A haduh G. Khublei shibun.